Kubor ka Batisi TV. Lawan ra sepi da ka singam beats aqua na molai moro ha ka jingdap sunsnem jongka. Rengkat ka 3 Olives Restaurant M Crown Hotel Kendai Lat Shillong bat ka Orange Nissan Loan So Po Shillong. One ban thiet ya ka kali Datsun Ready Go bathamai ka bas kem bat bidor. Ki Nonghikai Skul SSA ki Badan Pok Kshatri jong ka All Meghalaya SSA Teachers Association ha ka khatnyu trik no pra arajar arpho kila shemi karai ban Pynlong da ka Black Flag Rally ha nong ba Shillong Lada ka Sorkar kam Siew ka Tulop ka basa teng la sau banai kinthi ha po uniu banai no pra kata na ru banai nailar hadu banai nai wing arajar arpho ya kani karai ka seng kila shim hadien mela Pynlong da ka jingi shong kalan mengor ha madan student Kabadan Hajiau Shillong kum kajing persya halor kajing mempelai ke Sorkar pedeng ya ka Tulop kabala sateng menta da ki benai bat kabala bu jing hadu kata ta ya kini Nonghikai Skul ban pendap yala ka yeng kasem nakaliang jing kino ilam ka All Meghalaya SSA Teachers Association abai kran ka Batisi TV kile tho bayamenta hi ka jing dawa ka long ba ka Sorkar kan sieshwa la kumnu ka Tulop ka sateng nadu penai nailar hadu penai nai wieng jong snam arajar arpo Dangshan keseng kelapa ru dak dor khas syau menteri rang ba jelau konrat ki sangma ban kerpat ke Sorkar ba kan penut long ngini jing dawa namar ba ki Nonghikai Skul SSA kilamat lai phojaj ki jing sosat nakadaw ba ki shuim klem Tulop menta da ki benai ti kani kalong ka jingmelin jong Sorkar na kapor ka bangi kum ki Nonghikai kat bangi 4 mi syaki surok ka Sorkar kampat ju sngeu lan kampat ju penca skor yangi ti kani ro kampat dei ka sin ka baningkong ndrei labun sin ka bagi la Pynlong yangi bangin hapan shim ya kani senjam bat habangi long ki Nonghikai ru kala penbor yangi syaka jing bamban sei bangin shim ya kani senjam bangin wan ka kani kapo ti kadau ka ba ningkong ka bangi yo i hang ne kalong ba ka Sorkar kam shimla la ban pelai ka Tulop ka jungi mtala sauteli ki benai hadu benai November ti menta benai Desember la jan kot temut sandeli ki benai ki bala running menta dia kata kalau engkau bala bu cik nak minta jongi kum ki Nonghikai ki bedon la ka jong ka yeng kesem ki bedon la ka jong ki khun ki kti ki dan ki khun ki kti ki ba la puli thi ki haban Siew ki ba school ki jong ki haban Siew ki medical ki jong ki jing sistem ki jing pang ki ba ki akan du ki sem cik ba ki Nonghikai ki jongi ti Tulop i jongi ilong ibarit ba dan rei wat apdeng ita Tulop ibarit wan rei ka Sorkar ka long menti hadu kata ta ban solve ya ka ni ka problem ka jongi dan hadu khat ar hajar sanspa sa phuingon te ya mentang imla ban wan ra lut sene nomor ba mentaru si teng kilale si sagaro hapo tura mentaki organize mentaka singi mentaru kidang dan angthe te ila ban sen ke footage saphiru te makiro kidang le angthe po tura mentak singi te nomor ba kadon kanika protokol nang tagi dan segini restriction te imla ban wan sajangai te kumta te wat la kataru mentak singi ru imla ban gedar hadu kata wat ladangi wan tang na po kini ki district jongi nang ne ru ngat kene gedi ki baw duna nomor ba kat kum ka protokol jong Sorkar kala sya yang iban pelum hang ne tang sispa ngut te takadaw ngi duna kamne ten rei ka jing duna breu jongi hang ne kamdei ba ka Sorkar patkan sim sting ba kom kia duna ki don tang ne peleng ten rei kambut setia kamtan rei ki Nonghikai jongi ki bon ki don hadu khat ar hajar satsba so ingon kani gadi memorandum jongi ka bangi la pha sha chief minister uba deiru haka jong por finance minister tingila address kani ka issue sha minister in charge ya ka education ru jo nang ta ya SPD ru por tingila pha kopi ru sha CLP leaders nang ba kin yarap lam yangi ha ba di bat kani benta na kalian ka government tekam ai kanu assurance ka suong ba ngin sa ai haswa jong ka Christmas dei lupa ka khatnyau tarik telano pat on pelai haswa jong ka Christmas mentai ka di kapor nomor kat ba ka state kan da pelai te kan poisa district lakum nom no sitayo artayo hang ne is kasi hille hadu lai tayo ka simpor ban pelai ya ka salary kiwi district layo is kasi hil pat yo karib hoy sitayo artayo kan simpor dalor kata nang tun pot district ki pha sa block ha block ro sitayo artayo kan simpor dalor nang ta kan lek sha ki SMC School Management Committee ka sho ha ka jing skobha ka jong president secretary ki lai por ki lai por tidak kilai por kilale po stayo lada kilai por artayo lai tiyo timut ka Tulop ka bala tiknahi kamut hadian khatsan tarik jong benai
uban ningkong arhajar arpuai mat hadu senam uban ningkong te kata ka dei ba ka statement ka jong education department education minister ka contradict kami hab namar ba habo ong in pelai shwa jong ka Christmas mat lanu pat on pelai te kata ka dei jing kli jong i kum gi hikai te ka bu jing e ngi yanungin chania namar habang ila bu ya education minister uban pej ban kami ya ke education handrai umla ban le kata mo tena kali jong ni kan pau jing saudiau hanor kata ka jing bomlong capability jong education minister bat kumjur jong ka sarkar bangi address ya ka issue ka jongi ba ka sarkar ka di ban siu regular ya ka tulap ka jongi hoi nyim ong ba kan la ban siu man lau banai rei Lada ka sarkar ka siu man la arbanai ru at least ngidang la ban survive kum gi noi kai namar ba ngiru ni don sibon ke jingit kle hayi ka sam ki kun ki ti ki bangi don kena tak dau ka la pen borengi bangin sim ya ka senjam ka bangin wan ban syong ha ka dharna ka jungi nakta ka ba ar ka long halor ka be dei bat ka jing penslam jo ka sarkar ban pelai ya ka salar ya ka areas ka jungi ka areas ka ba pra banai ka dangsa nadu snem ar hajar khan riu banai Julai hadu banai Februari ar hajar khan nyo te kini ki pratali ki banai gila ki ba ka sarkar kala le klet ban siu ya ka areas ka jungi te kalong te eke ka ba du nong bat kalong eke ka ba kata hadu atata yang ikum gi hikai bangin du ya kata ka jakpo ka jungi te ka kalong ka hok ka jungi ki bangi de ban yo